Paralog baye. Ri-Bhoi district Saisin Pat. Kayo kalat ban Sngoken Sngu Khublei. Ban Kenmau ya ke Jing yo joka ya ke district Bapura. Nadu ka snem nadu ka sngi South Ri Ujon khat kenai spa khanai puar. But hadu menta kanega district jongi kladon arp kunai snem. Hake Jing yai lanti wa arp kunai snem jongka. Don ke Jing roy bat kadiang bat kaman bat baro ki Jing development ke don hangne bat ke long ke Jing kerku ya ke nong shong shnong hangne bat kumjoro ya ke lawe yung khul samla jongi lamba ke Jing yo jongi ya ke nega district. Kamtam hapa ke sarkar ka itu ya ke nega district Ri-Bhoi kum aspirational district but dagaba yo ya ke nega aspirational district yo chibun ru ki development ki scheme jong central government namar ki wan bat ki ai kerpang ya ki jingerap bat ki ne baro la penlong ya district Ri-Bhoi ban ya chaprang bakan kieu hagidong baro kawai ngala ju shem ki jing trailang ha ki yo ya district jong ki MLA jongi baro khamne khanya ki sang ki baki wan khamne khanya ki no ki party baki wan bat ki ne ki MLA ki bamta baki MDC ki trailang kum kawai ka bor ka met ka ban yele ya ki jing snew godan idon hang ki MLA kum MBCM babi George Langdo Jason Maulong MLA bersotun ngior ki MDC Charles Marngar Victor Rani Balaji Rani Big Harbuki Batkong Magdalene Maulong Lengba ka jing trailang jong kine kane ka district kalakeu ba bat khamtam ka jing trailang jing trai system jing ka pau haba kane ka khlam kawan ban panjot jagi jingem ki jong ibrio ha kane ka jilla ka jongi ha ka district jongi bada kari bar ka we kide ki MLA bad MDC ki longkom ka we ka kanhon miniletsma bat ki ai ka jing ka nuksa ka ba bagai slet jeki baro bani long lang ka we so ba ka jing trelang jong kine kelapun pauru ya ka jing yetli ha ki jeng benreu ki badang sodong jonge ngai ngu ayo blei ba ngelio ki nong elam jongi ba IT met bensem kumuchim star jongi konrat ke sangma baru deputy chief star jongi preston tunsong ki wis MLA MDC but officer baro ki volunteer ki jongi ki nurse ki doctor but ki we til trai ka borba bade ki jing trai borba jongi bangla ban yo ya kana dur kumne bukalong apdeng jong ki jing ima ki jing shirkai bu shifting bagi bod ki mensim mukarrar la lei no bat ki hajar ki brew ke don ki jing pang hospital lagi neru ngangu yo blei ba la ri penem yakidu bani don ka jing kit khia ka bajur ban duai nam ta ki mensim ka bala lei no bar kumjo ru ban duai ye ki khunsuat kirangli yo wan ke jingja na kana ke jiwan jo khlam isngau ba ke jing ja jongi ke ne ka jing trai sitam nam ta ke ne khlam lawan pensuki ya ke jing roi jo gas district nrai isngau ba ne ka nang ya chaprang namar ka de ka khlam kal nang hiar nyayu ya ke nong duai ke bedwai ban wa de khmat ke jo blai ba do blai lo sha skor ke ban nge scam bada ke jing trai ke jongi dai tanga dong Ri-Bhoi ke district Ri-Bhoi nrai ha ke jilla ke jongi ha Meghalaya ha ke dong jongi ke dong mingi jongi kumju ru ha kari jongi baro ka we ke nang ya jing pau ka bor ke jong blai bangala ban le ke lamba ke jing duai ke jongi nge scam ni kermen ba Ri-Bhoi jongi ke nang ya chaprang da ke ke da ko bor sha ka bor bar kumju ru ka jalla jongi kanang ya ke jing ko jing khia jing dap ding biang bat kam tam ha ke jing tribe prai to bleu dong lem bat kan dong ga jongi ka snong ga jongi ka ri ga jongi bat ka protehi baro Khublei shibon ubleu ulong lam bat ngi